Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke HYC uba roi ku parsendam ula syakhot hajir hasadar police station mentawsngi halor ke jingdon ki ba ujor persya yu dak ba keno ba wanra ya ke jing penyep herniam habakran chikilat pathai kubor uba roi ku par ubadeiru chairman ke komso ula ong ba ke jing ujor FIR yu ke de halor ke jingkran jong ha ke jingalang ke komso ha ke khatwai tarik mentaw ubnai hamot pran ka ba le se ki shim ba upenyep herniam Bat kawai pat kajing keno kadai ke ba ulaong bandra yaki tiar kitar lada ki riulum garo ki don kam yaki. Ulaong ba yakani la shimsu motohi daki pulit lum dingjri dak ba ki laong ba kani ke jingkran jung ule ase kan wandra ya kajing herniam bat kan penthut ya ka syong suk syong san ha jela bat hagari baro kawai. Namar ba yakati ke jingkran jung ula pensapriang hakirin san social media. Ulaong ba yak FIR la ai hi de WSI ka lum dingjri police station. Ulaong bamenta kasngi ha jingkhot hajiri u ula pensya ya jingmut jong u dak ba ulaong ba omdei ban pet tang ya kadu ka benta jong ka jingkran jong u hendai de ban shim ya baro ka jingkran jong u ha ka be dei ba ka jingkran jong u halor ka jingra ya tiar kitar lada ki garo ki don kam yaki ulaong ba ya ni kum ki para trairi trai muluk ki hab don nang hasenda jongki ulaong bala pengat ya u ha ka section shispa khnai phan reu ka baningkong Door surprise! Finally! Door surprise! Finally! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Back! Go back! Go back! Door surprise! Finally! Door surprise! Finally! Amsterdam! HYC! Kajing syakhot hajar menda kasngi kadai halor ka FIR ya ka ba ka nakaliang jong kalumding jiri police station kalayop diang ha ka Southrick jong mentau benai habai dei ba tu ka jingyalang ka ba komsu ka khot ka khatwei trik uniu benai mentau benai ha po mot pran kat kum ka jing keno bat ka jing tho ka FIR kalong ba kadon ka jing pensapriang ha po social media ya kitu ki kentin ki ba nakaliang ka jonga ngalah keren ha tu kasngi kawei gede ka baong ya ka kentin ka ba lesi nakaliang ka jong ki sim kumbang penya perniam hang ni hapo ka jala bat hari India bro kawei bat ka baar ka jing keno kalong bang ong ru itu ki kentin ba lada ki para riulum ki jongi ki garu ki don kam yang i kum nyautrap bangin ya don lang ringkat bat ki ngirungin ya don hasenda jongki ngah keren ni kita gentin ka bang iong bangin ra ikitiar kitar bakum ta ter ti ka jing keno akaya FIR ya ka bala le sumu tu he do pulit dei bala file do nu breu dei hida ka police department ka bala shim sumu tu ya kani ka kam banong bagitu ki gentin ki jongal sikin wanra ya ka jing ya perniam bat kin wanra ya ka kin pentut ya ka syongsuk syongsan hakani ka jalab at kumju ru ha hari India hi baro kawai na marbaya ka tu ka jingkren ka jonga ka bakren tu ka ngila circulate la ne lapan sapriang keleng jong kari India wa sabar kumju ka bala ban kata ya ka syongsuk syongsan ti menta ka sngi la syakhot ang ni po police station ban ai statement na kaliang jong IU badipet ya kani kam mula awan man sim ka statement ban kaliang ka jonga ngala de ban ai ya kala ka jong ka jing pensyai ba kumnu bat kai ka jingkren ka jonga ban ngala ong ru ba ka jingkren de ban sim be ya ka baro kawai ka jingkren de ban sim tangi itu manu ba pun safriang ka jingkren po social media ya kata ngam tep bat habai de pat bat ka jingong bangingin ya ra tiar laningin ya don hasenda jongki garu lada ki don kambing ya cibenang lan ya tura lan ya ngung nuru ya kata ngong hoet ngong ya kata namar bakum ki trai muluk ngi long mangi ki trai balada ki garu ki don kambing ngi ki don kambing garu ngin ya don lang hasenda ka jongki reben ong ban bangang penshot laneng organize kanu ka program ka banyara tiara tar lan man ra ki tiar pemensal kamdon ka bakum kata di kita ki dijing pensaya ka ba laan na kaliang ka jonga khmat jongu IU mentas Section popular. ka section ka ditang kawai 196 na nisya spa kanday punreu po bracket kawai kabay day bat ka jing penshit lane ka jing wanra ya ka jing bom syongsuk syongsan ha padeng arteliki kenhun la kalong kaniam la kalong ya ka jat benreu bakum ta ter Iba pinong mong pada nomor halor kibun mo tukan mo. Chama naka kibabuni kibri kibapenshit lane kibakren ben ya kajat benriu kibapenshit apa deng kajat benriu gojongi bat kiwe kajat benriu kum ta ter ngilayu i ki FIR ngimdan e banong ya halor katan ring isukwa ban kentu ya ka police department ba haba fishim kam kumbang iong mo kaan kalong equal ya bro indai ban sushim ban suya jet sha la dahun la dadai yangi kemut fishim no kloi finle kai badon kam ban le dia kiwe pat phim sim kam ka jing kentu na kaliang ka jongi kalong ba ai bakum ka british sansa kari India
Article 14 ko ang bangilong equality before law. Tiki kamru kare banshim kum tai kan. Ladangi ni file persya enu police department kare banshim kam ban pensitom ya ki kat kum kilenti jo kai. Ya kaya FIR la ai hi do SI police inspector bade M Hardau Sa bari SI jo Kalumding Jiri police station.